ngan ong ifiko gi kon samlawat kerke than banyak kempuk barok-barok ngitip bakalong babang Andre usok jongkapat ulong ubak ketang ki doktor kim la ban le ARF ki haban bot ya ka kendon kat bakum ka an ki haban komplain ya ka terkis wat lada kim ju kem ya ka kenthe Henry ka kot ka ju ai sedaka wepat ka order mundur pi ya ka jinglong khana la sya tu no ka mense ka balului la syukur no bat ka jing pos new ka dreams la penluwet no haswa bakin yele ya kata thama tu arle perlok pi jenga mentaka sengi ngen nyekran ya ka phang batan kambha mar kata kalong ka jing shongkha dangkana fila bang kelinga balai ngawan rakum kene ka jing hikai syaphi mentaka sengi ngani tho phi ba kani kalong ka benta ka ba kong san bha hakane ka juk ka bangi imenta namar bun bha ki khon samla jangi ki bangat hakane ka apot hakane ka jing im ka bangi imenta te haswa bagata ka porkan wan haka jim jampi lene haka jim jong ki bahaying hasam jampi pek pat sngap ya kana ka jihika janga mantaka singi ba phit light na kana ka jinge well haka ka jihika janga mantaka singi ngin yakran ya kana ka benta na kaliang jongka ain ka baar ngin yakran na kaliang jongka science bat khat do ngan ai ya ka jikran tok na kaliang jonga namar ladaki khana jongi ki shong kha karta ka badangrit kan jia ayu ya ka ribat ka jai benru jongi ti namar kata lada filong kita ki baki khot ki basngau ilade baki long kita ki nong idri pe ya ka nege jika jonga nado bastang hado banakut but ka ei ka bapila ban let nakam ta jong ki bahayeng asam jempi nakam ta jong ke emlang salang kham tam nakam ta jong ko ribat ka jai benru jongi fila biang ban keli shushu inga balai ken ngawan ra ya kum gane ka topic syaphi mentagasngi ka jing shongkha dangkhana lene ka child married ka long ka benta ka ba kong san bha namar ki khanla ki badang lui ki do no ya kata ka hok long bru man bru jongki it's a violation of a human rights jing penduk no ya kata ka jing ya rengkat hap dang jong usen rang bat ka kenthe ka jing kta ya ka koi ka hia ka jing dukut no ka jing pulai puthi bat ki we pat ki benta tongin ngam kham jeliu ya ka ni ka benta ngin kran shwa na ka liang jong ka an ka ba arpat ngin kran ka na ka liang jong ka science bat khat do ngin bishar na ka liang jongi tongin stang apo jong ka ri jongi ke India karta kabala pediang reka sorkar ban shongkha ka long khat pras nam shaneng nagamta jong ki kenthe but arpo ways nam shaneng nagamta jong ki shenrang te kat ba kum ka an kabala pan mi da ko sorkar haus nam ar hajar Henry ka Prohibition of Child Marriage Act 2006 ka jing thmu jong ka ne ka kandon an ka long ban yada ya ki khanna na ka jing shongkha dangret ka jing yada ya ka hok jong ki ret pach bat ki we The Prohibition of Child Marriage Act Arhajar Henry kala batai benya yagi kendon ba ladangi penkhen ya kini ki kendon an kinong penkhen an ka kenthop ya ushenrang lene ya ka kenthei ka kenthop ro ya kilong mi longpa jong baro arliang kila ban kendo ya ka jing shitom lene ka jing sha dan kuna they can face the imprisonment and fines nan ki tho phi ba dan ar tli ki cases ka ba ka ne ka child marriage ka jujia kabanangkong kajing pensyong kha jubor ya ka khana kabajia ha ka case jong ki nong tribal lene ki dikhar kaba ki ju pensyong kha jubor ya ki khana asper der tradition kat bakum kajing ngai ki jongki tikhen diat ngin ya kan ka benta tang na kamta jong kajing tip ka jongpi ki kita ki legal procedure ki follow na kamta ban file ya ka complaint persya ya kan ka child marriage kabanangkong filing a complaint kino ki batip lene ki bayo ya ka khobor phangjong ka jing shongkha lene ka jing pen shongkha jubor ya ki khana kila ban file ya ka complaint kinong file ka complaint kila bande ki kimi pa kila bande ki social worker lene kino ki bru ka bakan thup ya phiru kumjo ka banta ka baar the complaint to the local police kini kinong complaint ki de ban approach lene ki de ban late shapo jong kini ka local police station man file ya kan ka complaint lada ki yo i lene ki lap ba ki kimi ki pa ki pensyong kha jubor ya ka kan the bat ushen rang ka kan the ka ba dang long minor ki police kumno ro ki de ban register ya ka FIR halor jong kan ka complaint to haswa bangin beteng jika nege jihika junga ngan pendon kam jaga kenten minor girl habang ong minor girl kemut ka kenthe ke badang hapok hapras nem karta lene a minor boy kabak kedau ya ushenrang ubah hapo ar pawais nem karta tongin beteng jika nege jihika junga
Kabenta kabalai ka deka investigation. Ki polis ki stang ban investigate lene ki stang ban collect lene ban wat ya ka jing shisha phang jong kata karta jong kata ka kenthe ka ba kilamut ban peniat ho. Hadin ba kiladap ya kata ka investigation lada kilap ba kane kenthe lene ushenrang shisha ki pen shongkha jubor lene ki pen bia jubor peniat ho jubor ya kane ka kenthe bat ushenrang kin le ya ka wipat ka legal procedure ka bagi court arrest and legal proceeding. Lada kani ka investigation kilap ya ka evidence jong kata ka child merit ki police kin kem ya kita ki betan kti ha kani ka kam kat pakum ka provision jong kata ka prohibition of child merit act arhajar henry kin le ro ya ka wipat ki legal procedure bar kin wanra ya kani ka case hakamat jong ka yeng bishar lene ka court nangta ka benta ka basan ka court proceeding ya ka case lawan ra lene lawan bu hakamat jong ka yeng bishar ka court lani ka yeng bishar kan penmi ya ka order na ka benta ban pensenga ya kata ka jengit ho lani kan dan ya ka kuna lani ya ka fine empat kan rai ya ki wepat ki jing rai kat bakum ka an halor jong kita ki sakhi ki balawan bo hakamat jong kata ka yeng bishar nangta ka benta ka ba henry da appeal process ki parti ki bala syabat hapo jong ka nega kis nakalang jong ushenrang leni nakalang jong ka kenthe lada kilap ba kata ka district court kadon ka jingduna halor jong kata ka jing bishar jong ka kilap ban late ban approach hapo jong ka high court ban appeal ya kata ka kis ka jongki nangta ngin poi sya ka benta ka ba new implementation of punishment lada ka yeng bishar kala bandai ka yeng bishar jong ka district leni jong ka high court lada kilap ba kita ke nong le kam snu ki le shisha ya kata ka kam if the accused is found guilty ka court kan rai ya ka jing rai jong ka but kala ban ai ya ka jing pensistem bar ka jing sha dan kuna kini ki ik ibaro ki longtang na ka benta jong ka jing tip jumpi mentangin poi sya ka benta ka baar ka baju jia hapo jong ka snong jongi kani ka jia bonusin haba ka kenthe ka balong minor ka lik ban kha khon hapo jong ka hospital but haba ki doktor lani ki MO ki medical officer ki kli karta jong ka kenthe ki lap ba kadang long minor but jia yu ta kapor ki doktor kim la ban le ARM ki haban bot ya ka kendon kat bakum ka an ki haban complain ya kata ka kis leni ki haban file ya kata ka complain syaki polis u doktor la ban le ARM u haban file ya ka complain kani ka long compulsory but lada bot ya kata ka legal procedure ka court leni ka ying bishar kan bat ya uta u doktor but kini harum kilong kita ki legal procedure ke ba u haban follow but kiwe pat ki legal procedure ki ba follow ya kata ka procedure chung ka banangkong ka medical report and notification to the authority u medical officer leni u doktor haba u lap ya ka kenthe ka badang long minor ka kre ban kha khon u de ban wat bania ashwa ya ka jingkisha phang jong karta jong kata ka kenthe uta u medical officer leni u doktor u haban bot ya ki kenton jong ka ai namar kane ka case kalong cognizable offense kabaki police kilaban kem claim kano ka waran kabaar police complaint and investigation ka hospital lani u doktor haba u file ya kata ka complaint hakamat jongi police ro claim penslam ki deban shim ya ka legal action kan bakum ka an kim deban penslam ki deban file lani ki deban file lani ki deban register ya kata ka FIR base halor jong kita ke evidence lani jong kata ka jing complaint jong uta u doktor ki polis kin sa penlong ya ka jing toket ban pensisya ya kani bat ki dero ban wat sa ya ka wepat ki sakhi sabut ban persya ya kani ka child marriage nangta ka benta ka balai arrest and the legal proceeding lada ka investigation kalap ba ka kenthe ka desisya ka minor but kane ka hapo jong ka child merit mar ki polis ki deban kem ya ki badan kti hapo jong kane ka kam kane ka konthop ya ka jing kem ya ushenrang but ya ki wepat ki khot jong ka yi hadin ba ki polis ki labot ya kita ki legal procedure ki labot ya ki kanton jong ka an ki deban pha ya kata ka case ki jong ki shapo jong ka ying bishar ka banta ka basau judicial custody or bail lada ki polis ki kem yano bat ki wanra ya ki hakamat jong ka ying bishar ka court kan rai ya kane ka banta yano on kem yano on ai jamin
to note down ya kini tang nakam ta ka jingtip jong phiang ni ka long ba ka kan the ka ba involve ha ka ni kam kim ju khen ya ka ba ka de ka accuse le ne ka nong le kam snew henry ka de ka victim le ne ka lanat bat to kan mau ya kani ba ya ka kan the kim ju kem le ne kim ju bu ha po jong ka judicial le ne ha po jong ka no ka custody henry kam par kut tang hang ta bar kata ka long ka benta ka basan child welfare measure ka kot barabor ka khmi ya ka jingba jong ka kanthe namar ba ka kanthe ki shim ya ka ba ka de ka victim wat lada kim ju kem ya ka kanthe henry ka kot ka ju ai sada ka wepat ka order berkata ka long ban bo ya ka kanthe hapo jong ka jingkhmi jong ka social welfare committee leni hapo jong ka jingkhmi jong ki NGOs leni ki wepat ki observation home nakam taban ai counseling ya ki ne ki kanthe khnang bakin laj na ki no ki psychological disorder leni ka jingta hapo jong ka jimut ka jing prakhat jong ki sajisen ngan ong biang ni fide ban note hang ne baki kin the kim de ki accuse henry ki de ki victim but ka sarkar lane ka ain ka khmi bha ya ka safety jong ka to ka kan the ka to ka long ga jing batai lengkot phang jong ka ne ka prohibition of child marriage act 2006 ngim laban le ARM to menta ngin poi sha ka banta ka ba ar jong ka ne ka ji kai ka jong but kata ka long ga jingkhmi na ka liang jong ka science ka science ka deban ong ha ka jinge de ba ka ne ka jing shong kha dangrit jong ki khanna ka ne ka child merit ka dong ka jing ta ka bala ban bangkala ya ka met but ya ka jimut jong ki khanna detrimental physical and psychologically ka ne ka ganthop ya bara arngut bat shindrang bat kanthe tungin khmi binia ya ka ne ka jimbatai jong ka science kabanakong ka de ka physical consequences le ne ka jingta ha ka met ne ka jing shong kha dang kana ka ris ya ka jing kot ka jing khia jong ka kanthe kala ban wan ra shi bon jaj ki jing shitam ha ka jing jong ka kanthe early pregnancy complication ka jing shong kha dang kana ka wan ra ya ki bon jaj ki jing pang bat ki jing ma ka ba kan thop ya ka jing du ya ka men sem jo ki khana ka jing kha khlempat depor ka jing du na ha ka jing khia jong ki khana bat ki we nang ta ka kata ro ya kata ka reproductive health issue ka wanra ro ya ka jingpang ha ka jingede bat ka reproductive health complication kum ka jingbang fistulas ka jingpang ha ke banta jong ka plakhon jong ka kanthei bat ke bat ke jingpang ha ka jingede bat ka kha ka pun jong ka kanthei ka banta ka ba ar ka long ka limited access to healthcare ka jingyo khon dang khana ka khata bha ya ki khana namar bunsen haba ki pun khon ha karta ka ba ki dang long minor kim not ban le ban kendo ya ki doktor ki ting yo ki shakem and as a result of it kan yala miki shaki bon ba ki jingduna le ki jingdo mentoy ha ka liang jong ka healthcare namar ki we ki doktor ro kim not ban IP ya ka dawai pun khon pihak ban le hi shapo jong ki healthcare but namar pim not ban le shaki doktor ha ka ba khaddo findo no shibon ba ki jimentoy ha ka jingi de bar ki healthcare perkane kan gelami pisha ki bon jaj ki jingpang ki jingstam bakata ka long ka banta ka balai ka malnutrition and anemia the impact on the nutrition hagani karta ka bagi khna ki don met ka jongki ka he ka plung bha perkumta ka met ka jongki ka don kam bha ya ki jingbam bat ya ki vepat ki jindon kam jong ka met ka jongki namar hagani ka stage jong ka jing jongki khna ka met ka jongki ka khlang bha ha ka growth but ka development perkumta ka don kam bha ya ki bakin bamba penban lada ka met ka jongki ka armet te ka met kan pe ya ka la kan pe ya lade ne kan pe ya ita ikhun iba ila pun ha ka kapo jongi kane kan wanra ya ki bon jaj ki jingpang ki malnutrition but ki anemia ka bakata ya ka met bat ya ka jingkot ka jingkhia jong bar ar bat kan thei bat itu ikhun iba kapun angta ka banta ka basaw restrict physical development bat namar ba kata ka bor la divide hapleng jong ka khon bat hapleng jong ka jinghe ka jingsan jong ka kan thei kan khata ya ka jinghe ya ka jingplung jong ka met jong ka kan thei bat kan kan wanra ya bon jaj ki jingpang in a long run omtang ha ka bamanta hanre ha ka lawe ka jong ka kin mi bon jaj ki jingpang ki ba lak pho jaj lak pho rokom ha ka jingim jong ita jong ita khon iba kapun bat ka jingim jong ka rokom ju mentangin poi sya kawepat kabantah bakata kalongin pej ya kata ka psychological consequences lene ka bakata ya ka jimut ka jimperkhat jongki khna bat shendrang bat kante kabanang kong ka de ka emotional stress and trauma
banangkong ka de ka early responsibilities ki khana habang ong hang ni ki khana ka kanthop ya ka kanthei bat ya ushin rang ro kum ju lara fikan mau ya ka jing ruai ka ba ong na jin long khana sha jin long temen ki do no ya ka we ka gap lani ki skip no ya ka we ka banta ka ba kong san tam jong ka jing im ka jong ki bat kata ka long ka jing long samla bar ki kit no ya kata ka jing long temen lani ka jing long rang ba ka khata ba ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong ki kalong kumbangitan jubor ya ujuri bat haka bakhadu uta ujuri unusa dukut ka jinggi kle ka ba kimpat de ban kit ki haban kit ya ka wanra ya kata ka emotional stress namar ka ne ka jingkit ka ba kimpat de ban kit bat ki kit la ka kit ya kata ka jingkit namar jong kata ka jingle ka jongki ka ba ar ka de loss of a childhood ka jingdu no ya kata ka jinglong khana ka jongki pi ka ni karta ka ba khat sau khat san handu khat phara kalong karta ka ba ke jinglong khana ro kadon ke jinglong samla ro kadon kimpat kot sha ke jinglong samla bar kimpat ya ke jinglong khana bat ki rensit no na ke jinglong khana sha ke jinglong temen ki skip no ya kata ke benta ke ba kong san bha bar kata kalong na kam taban enjoy ya ke jingim jong kata ke jinglong samla jongki na ke jinglong lui sha ke jinglong jingkit kali nang ta ke benta ke ba the limited educational opportunity impact on the mental well-being ka khata ya ka jimut ka jim perkhat bat haba ka khata ya ka jimut ka jim perkhat ka khata ro ya ka jimpule jimputi i khana haba ki kendo haba ki kenjo sha ka ne ka jinglong temen le ne ka jinglong rangba kimla shu ban concentrate ka jimpule ka jimputi jongki kham tam la da ki wan na ka long ying long sem ka baduk henry la da p belongs na ka long ying long sem ka badap ka biang te om le henry te ka long ka ka bomla ban long shisha phimla ban trekam but ngan ongi pi your life is completely finished namar kan kata ya ka jimut ka jim perkhat ka jompi but hadin ba phila long lai lut pi ong to ngan pule kot namta ngan bedeng yang ya ka jing pule ka jing puthi junga ngam ngan ongi pi phimla suban bedeng ya ka jing pule jing puthi jumpi we ba phila dan khun nang ta ka banta ka balai ka gender inequality and power imbalance ka jing penduk no ya ka ta ka bor jong ka kenthe kan kenduk ya ka jing haying hasam jong ka khamtam ban manage ya ocean rang suddenly ka ha ban pembiang ocean rang bat yaki khon kan du no ya kata ka bor khamtam ban shim ya kan no ka jingrai ha ka jim ka jongka namar menta ka don hapo jong kata ka jingte ne ka jing sha khom jong uta ocean rang kat ba pengyai uta ocean rang ka de ban le ya kata ngan ong pi ko ki perlok ki bi ke jonga kam long ka ba sukte kuma pi yo i hapo jong ka film kam long ka ba suk ngan ongi pi ba ka jing shong kha kam de tang ha kam rathia ka long kham yar ban ya ka ka bangila ban mundur ka jing ya thia ka long tang ka banta jong ka jing shong kha to perkhat baturai ba ya ka ne anta ha ka ji emotion rang pat ke ek bajia a pressure on a voice ushan rang u kundu ya ka ta ka jing khia ha ka ji im ka jungu ka lengkor ka ba khia ka ba u ha ban kit menshua kat ba udang don haying kimi don kata ka lengkor ka bakhi andre menta kensan uhaban no ya kata ka jinlong khana jugu but uhaban kit no ya kata ka jinlong temen ya kata ka lengkor ka bakhi but haka jaga ba un yo ya ka lat ban explore ya kata ka potential dan ya kata ka jingla jugu uhaban wat ya ka lat ka lenti kumno bakan besar ya ki khon kumno gan besar ya ka lok junga kan kata yu mentally Henry lada ulong pat ubri uba lengkar ya ki khon ya ka lok jungu Henry mauro om tang ba ka jing im jong kan sengap namar ba ula ya ki khon ya ki kiti jong but lada udon ya ka jingi khle unsa klumar jemut but ka la ban yelam yu bon le sada ki vepat hikam kum ka jing di bu aj but ki we pat ki jai kam ka ba khata bha ya ka rokom perkhat perdan jong next ka benta ka ba saw ka de ka social isolation and stigmatization ka jing shong kha nang khana bunsen ka yela mengi shaka jinglong marwe banong marwe bunsen ka jia kumne habangi shong lok nang khana habangi kendu yaki perlok jungi habangi kendu yaki classmate jungi lene yakino kino kiba janjing jan sam jungi ngiskau le ran ban kendu iki namar ba ina kenjo shaka jinglong rangba yaka jinglong temen namar ba ngiskau le ran yala ka jong ka jingle ka jungi bat haka bakhadu ngiskau long marwe ngimla shuban kendu yaki perlok bat yaki we bat teng lada ki khana ki shonglok dang khana kim kwa shu ban ya kandu ki perlo jungki kim kwa shu ban le sha ke jingya seng bat haka bakhadu kin long socially isolated
Kabenta kebasan kedai ke economic dependence. Leni ke financial stress ki couples ki badangrit ki laban kendu ya kini ke jinge ha ke jim ke jong kinamar kerta jong ki ru kadangrit ke experience ru kadang duna ke jingnang ke jing start ru omdon habaki wat kam wat jam ru myo kam myo jam bat ha ka bakhadu ki mi ki jinge ha ke jingi de bat ka pisah ka tengka yakini ki e baro ki jihika ki ba ngala de ban IAP ki long ki research ki bala penlong da ki start kam long ka jihika ka bang ashna hi de ne ka jihika ka bang tho hi henre ka we pa ka we ka jihika ka jonga ka long scientifically proven like a scientist halor jong ka research ka jong ki ba halor jong ka report ka ba kila ai ka we na ka report ka long halor jong ka Raj et al arjar chipau hagata ka jumpule kala batai phang jong ka jingma jong ka jing shongkha dangret ka bala bang khata yaki mentally but haka jong por ka jing kha khempat de por par kham tam ya ka jing yap jong ki khonlung lengba jong ka jing sting le ne ka jing bom dap banai jong ki khonlung nang ta sa ka pat ka research ka bala penlong hapo jong ka snong utopia ka articles ka bakertang ka Eurocal 2013 kabakta ya ka por mental health ya ka depression anxiety bar ka wanra shipun ba ki jing jar haka jing jong ki to ki couples bar kiwe pat ki articles lara pi kwa ban pule ya kita ki articles ya ka link jong ki ngala bu ka description jong kani hi ka video ka jonga te ha ka bakut jong kani ka ji ka jonga nangkong shwa ngakwa pan ai ji ka ya ki longmi longpa ko ki longmi longpa ngi de ban pej bha man sumar bha ya ki khor ki jongi ha ka ne ka banta ngan ye tho ipi ba ha ka por ba ki khon jongi ki la kanjo sha ka jinglong samla ngam ong hang ne ba ngim de ban ai li than ki khon jongi Henry ngi de ban hikai ki khon jongi ke ek ba ki de ban le ke ek ba kim de ban le Henry ke ek ba ki de ban le amar ka lawe jong ki khon jong phi ka don ha ka khti ki jong phi wat kanno than le ki khon jong phi ki khon ki shubut tenang ya ka ek ba ngi le ya ka ek ba ngi pen i ki ya ka ek ba ngi hikai ki namar kata ngi de ban ai ji hikai bha ya ki khon jongi kan ba kum ka ne ka juk ka bangi imanta teke e ka banga kwa pan IG mod ipi ko kilong kami nong pa hang ne ka long ba ngadon ya ka we ka ji hikai le ni ka we ka course ka banga la ai ya ka ji hikai na ka benta jong ki long kami long pa kum no ban sumar kum no ban hikai kum no ban snang ya ki khon jongi kan pa kum ka ne ka juk ka bangi ementa ka e ka bangi de ban le ne kum no ngin le khnang ba ki khon jongi kin le ya ka ta ka e ka bangi ni kwa e ki bakin le om ya ka ta ka e ka ba ki kwa henry ya ka ta ka e ka bangi ni kwa e ki bakin le kumta nga khot ye phi na kamta ban enroll ya di nam ta jong ne course kane ka chi ka jonga ka long chi ka ba kan thup ya ki khna do ka por ka ba ki dangrit ha do ka por ba ki la samla la san kador jong ne course ko jonga ka long tang pras pa tang ka henry la fi apply ya u coupon code BAMON filaban yo ya ka discount r spa tang ka bar kador ka ba khado jong ne ka ji ka jonga kan long nru spa tang ka wana miss ya ka ne ka chance nakamta ban pan bha ya ka lawe jong ki khon ka jong pi namar ka lawe jong ki khon jong pi ka don ha ka khti ka jong pi filap ang kalib yang nga fide mano ba aji hikai ngi phang jong ni gorkom hikai ki khon jong kan juk ba thamai nga ong phi ba nga along unno hikai ubala pendep ya ka psychology jong khna ngal dep ya ka training kumno ban ai counseling ya ki khna kumno ban ai counseling ya ki long mi long pa ngal dep ro ban tho ya ka we ka kot ka bang ai karteng ka gorkom hikai ki khon jong kat pa kum kane ka juk ka ba menta namar katangan om hi wanam bun slam nakamanta ban enroll nakamanta ka lawe jong ki khon ki jong phi ye ka link jong kata ka chi ka jonga ngala ai hapo ka description jong ka ne hi ka video mentangin poi sha ka banta ka bangin ai jing snang ya ki khon samla jongi ko ki khon samla wat kerki than man kiu ding so man ken wat kerki than ban shong kulai miao kendiat ngan kran hang ne phang jong ka jinglong lai loi PE ya garel kat ba kadang yaj hapo jong tu ka railway track kalong light lodge ban yaj shakmat shadin kaya stat kat ba kadang ton hapo jong tu ka railway track bar haka tu ka porfitip jiayu ya ka tu ka shaka lani ya ka tu ka tayar jong ka train la pendait rengkat pat ka tu ka railway track bat kamla ban yaj shakadiang shakamon ka la ban yaj shakmat kala ban yaj stat kat kabakala namar bakadon namar bakadang don hapo jong ketuka jingte jong ketuka trak Henry haka tuka khlimat ba ketuka shaka jong ketuka train kalat kendiat na kata trak jong kata train fitip jiayu ya ketuka train
kajing mensau ka ba syurk heba ka ba ngimla man batai kata ka ju ka jia ka ji im jongi kum kibiru ngidon ye kata ka jing nai lot pat ngim skau tho kumno ban pendon kam hok kumno ban pendon kam phaya ka kajing lai lot jongi om ka tu kajing lai lot ka ba ngila ban lekat ka ba ngikwa Henry kajing lai lot rengkat ba kata ka jing te hapo jong kata ka railway track jong ka ji ing ba jongi kajing pet jong ki kimi ki pa kajing pet jong ki ba halor jongi kata ken ka balong ka jing lai lot ka ba shisha om kata ka jing lai lot ka ban penjot ya ka ji im ka jongi Henry ka jing lai lot ka ban te ya ka ji im ka jongi mentah fila yalang samla ka to ka nipor mat phi perkhada kata ka por ba ka por kala de nang tanjangi man pen pau kata ka jing e jongi leng ba jong ka jing ye kempuk ngan ongi phi ko gi khon samla wat kerke than ban ya kempuk hoj ngatip bakalong ka babang baro-baro nyitip bakalong ke babang Henry uso jongka pat ulong ba katang ba wei ba philamat chisen phimla shuban control khadu fin ngat syakata ka upload ka ba ngadap ani karan hapo jongka ni ke ka jonga hakani ke video ngan gi tho ipi ko ki perlok ki be ke jonga ka jingnya kempuk kam de kerukom ban mempau ya kata ka jing ke jongi phila ban pempau ya ka jing i jpi sedak ke vipat ke rukom phila ban ya chua kum to pat enda keledepor kapor hikan sepen EP kumno bapinyak kendo tu enjoy shwa ya ka jinglong samla jampi ka ketin ko om lek kemen ko samla halaka jinglong samla batu ka donot jome kan pen kemen yemi halaka sngi jong ka jinglong samla jome pat yaj hakalenti ka donot ke jome bat haka jingyoi ka khamat jome Henry ken mau me mau blay un bishare me pang jong kini ki e bar namar katakan ong piko ki perlok pi jeng atau sumar pha ya kalan di yaj ke jompi teng teng ngi i kumba kalong ka babej Henry ka bakut ke jongka kan long ka jingyap nyen second do pia ka wipat ki video tad hadu ka kapor bye bye stay safe.